Schubor nakaslem jong unongsan hima. Hakini ki khendiat sngi ngiu iya ke jingwan penyeso jong kinong yalam na ke we ki sengsan hima syaka NPP henrai uwe ni kinong yalam ke NPP na nong ba Shillong ubabat ya ka kam kom working president ke NPP Shillong City ulapha e ke shithi i no kam na ka seng NPP hakini ki khendiat sngi Habaya keren ba Anthony and Nongbri halor ke jingmi no na ka seng NPP ulaong maga jingmi no jong u ka de na ka daw ba kamdan ka jinga smuthu jingmut ha ka jinga tre kam bat ho u marway usngo bakan bahawan mi no nakaseng ban laj luj yala dia ula benrap da ka ba ong ba nakaliang jong u bat ki pat ba kin saya syang perkhat haswa ban shem ye ki we ki sin jam ki ba kin le haba kelli la on mi perthai ni em ban ya khon ye kani ka election ka ban wan nakaliang uba Nongbri ula ong ba ude ubala yale election la arsien ka baning kong ka de ho snem arjar khat saw bat ka ba ar ho snem arjar khat khandai ha ka election MDC Ula dep banyat ya kani ke constituency ha kini kisnem la un yo khun ni em ya kani ke election ka banwan na kalyang jong u ula ong bo umpat la ban ong e na maru ha ban ya kendu swai ki nong kersan bat marway kamlong ka basuk banyat chakhamat hendai ka jingdan nang ki nong ye treilang bat ki nong ai bud ai bor kin la ban shim ya karai shu ba Anthony ulai thu na mar bo lo ju ya khun election Iladan gibe ki sengsan perthai ki bala kenjo aktien yu henrai shim laai kanu karai habai dei bat kani namar hado ka arpuai tarik unai lur udang dei dukhat ka seng NPP kajing mi jonga ai naka parti long ba ngai ga don bon ki ba mendan ga jing bit jing bang hakor komit rekam te nasko aku ai ban lai lu jela dia hamtam ki don bon ki ba ngatrai mendan ka me banda ya keren ne ban pau wi ngi kumno nginya chakmat katangin nang hape perkan ngina hape kendu nomor ba hakapor bangi sedang ya ka partian piang ni haus nam arajar kat pra ngiladon laki jong kinong trikam gi bobon hagi benta gi paper ba bang ngiladon benta hagi bobon ki kam na ka benta gi nang salang te habang nang ngila ya kendu lang bat baro gitu gi bedon benta hagi jing trikam bani ya angkat na ka benta ka bit ka biang jong kani ka sinong kata bat kamtam jong ni konsumsi in sa perkat kay ke bangin day banle ngala yakun ya ka election arsin kabun kong ngai kun haw arajar khat sa kabaar ngai kun haw arajar khat khandai ka MDC election but ngala dep ban ya kani ka constituency jan mun babun gitlu yang haki arsin yele ya kani ka election ti langan dang yakun ni nganum pat yakun ya kata ngamla banong minta nrei ngan hab ban ya kendu syabat baro kitu gibe juadon bentang kan kat hakajing trekam nomor marway kamlong ka basuk hakanu kanu kam ngini ya skmat midon kam ya kinong ya trelang kinong ya kersan bat kinong ai buj ai bor na ka benta kan kelenti bang de nya kata kam de bi kadaw lada de kata kadaw nginjen dalami nadu ka por bo MDC urung fi nomor hadis council kam dan ka anti defection lo tiki MDC gila ban yarung gila ban yami ban gila ban i haki por wel alek ka district council ka dan MDC BJP ru boleh insung pela bat kini ke MDC hantai kamut bakam dan ka anki arung kemi kat uman te ngathai kata kam dan e kadaw ka penlong yang ngi bangin sim kum ya kata karai rai kum ka parti te kadon kami ban priang yenu bon hak parti ke dei pat dakalenti fi namar bangi la yakun arsin hak election te ka bakum kata don bon ki bawan banyak kendu don bon ki bawan mi ya kata te boleh ngan len rai ngem sim la ai kanu ko rai la ni kanu commitment yenu hadu akan digapor namar hadu ka arfo trik arfo itu jong ka arfo trik ngadang dei dukat jong ka NPP tat hadu andang IT ya ka city hapo ka party office namar ngam sim kandu ya i working president ibade in charge of Shillong City dei halo kata kan ki babun na kitu ki members ki bangila enroll ya ki kum ki primary members fi namar ka party NPP ingi judan kan enrollment drive ban ngilas dang ya kata ban penrung dukat hapo ka parti NPP nadu kapor bangila rung sya ka parti NPP den rei ki development ki baja ki bolong ha ka parti kilong ki babun ya si ki babun kim pediang wat fi kadon ka communication gap ka besar kai ba fi bun ki la dangi don makna ka kamru long ngimdon jing tip ngitip lembaki media tikini ki teng ki ba penlong ki babun ban so den rei khadu ka syong ndang ilai kendu bawat ki le singin sasung thu rai hadu mentate keempat dan kebakung kata
Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.